ainguh bad ngi sngewnguh ïa U Blei, namar U Blei jong ngi long babha, ki kam ki jong u ki long kiba bha. Ngin ai kata ka burom, ka jingïaroh sha U Blei baroh. U Blei jong ngi long ba dei hok ban ïoh ka burom bad ka jingïaroh. Nga ai khublei ïa phi ki paralok, uwei pa uwei baroh, ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor ka jong U Trai jong ngi U Long Jisu Khrist. Te ha kane ka por kaba mynta, nga don kata ka khubor babha ba ka ktien ka jong U Blei ba nga wanrah ban ïasam hapdeng jong phi baroh. Te to ïa phai lang bad nga ha kane ka por, ka bynta kaba nga kwah ban kren ha kum kane ka por mynta, kata ka long na ka Deuteronomi 4 lynnong, dkhot kaba 30. Ki kyntien ba ong kumne: Haba me long ha ka jingjynjar, bad haba kine kiei kiei baroh ki la jia ha me, ha kita ki sngi kiba khatduh, men phai khmat sha U Trai uba U Blei jong me, bad men kohnguh ruh ïa ka ktien ka jong u. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi, ïa uwei pa uwei baroh uba ïohsngew ïa ka, bad uba shahshkor ïa ka, bad uba pdiang ïa ka, bad uta uba pule ïa ka. Ka kren ïa ngi. Ka kren ïa nga, ka kren ïa phi, ka kren ïa ngi, ka ktien ka jong U Blei. Sngap kane ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Haba me long ha ki jingjynjar. Lada don na pdeng jong phi kiba long ha ki jingjynjar, ki jingjynjar kaba phi long, ïoh lehse don na pdeng jong phi, phi mad ha kata ka jingkyrduh, phi sngew jingjynjar. Ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba pang kiba shitom. Haba pang haba shitom, ngi sngew jingjynjar, ngi sngew kordit ïa ka jingim la jong. Yn la mad ka jingpang ka jingshitom. Lehse don na pdeng jong phi, phi mad ïa ka jingeh kiba bun ha ka jingim jong phi. Phi sngew jingjynjar. Ha phi phai kat sha phai tang ki jingeh, tang kata ka jingïaleh. Bad ka la wan ha ka jingmut jong phi, lane ka wan ha ka jingim jong phi, kata ka jingsngew jingjynjar. Kata ka jingsngew jingjynjar. Kane ka long ka wan jia, ka wan long ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ïoh lehse don na pdeng phi ruh kumjuh. Ha phi phai sha kine baroh, ïoh lehse phi don kata ka jingsngewsih. Phi phai sha ka ïing ka sem, phi sngewsih. Haba phi phai sha ki khun ki kti, kim kohnguh, ki ïaid katba mon, ki ïaleh kat kiba ka mon, hynrei kim kohnguh shuh ïa phi ki kmie ki kpa. Phi don ka mynsiem jong kata ka jingsngewsih. Kat sha phi phai, tang kata ka jingeh. Phi sngew jynjar, phi sngewsih. Hynrei phi sngew la kut lad. Phi sngew thuh ïa lade ba ym don lad, kat shaba ngi phai kam shim kit lom ym don lad da lynti shuh. Kawei ka lad ka don ïa ngi. Kata ka long ha kaba last, ha kaba khatduh, ba ngin phai noh sha une U Trai uba U Blei jong nga jong phi, U Jisu Khrist. Ha ki sngi kiba khatduh, men phai sha U Trai uba U Blei jong me. Sngap. Ïa ki jingjynjar ki jong phi. Bad phi sngewthuh ïa lade lade. Phim lah te ban bret ïa kine. Hynrei da kaba phi phai sha une U Trai uba U Blei, U Jisu Khrist, ïa ki jingsngewsih jong phi, phim lah ban ïehnoh leh, phim lah ban bret noh, phim lah ban lait, phi sngewthuh ïa lade, phim lah ban lait ïa kine. Hynrei kawei ka long da kaba phi phai sha une U Trai uba U Blei jong ngi, U Jisu Khrist. U Jisu u ong, u don bor ban kit ïa ki jingjynjar ki jong phi. U Jisu u ong, u don bor ban kit lut ïa ka jingsngewsih jong phi. U wan sha kane ka pyrthei ban pyllait ïa ngi na ka jingjynjar, ban pyllait ïa ngi na ka jingsngewsih, ban pyllait ïa ngi na ka jingsngewsih, ban pyllait ïa ngi na ka jingjynjar. Haba ngi phai khmat sha u, ynda ngi aiti la ka jong ka jingim ha U Jisu Khrist. Haba ngi phai khmat sha u, ynda ngi la aiti, U Jisu ruh u la ïoh ka jingim jong ngi. Ynda phi la phai khmat sha U Trai U Jisu Khrist, phi i U Jisu u don ha ka dohnud jong phi. Phi shem ïa u Jisu ha ka jingim jong phi. Phi ïoh ïa u Jisu ha ka jingim jong phi. Ynda phi la shem ïa u Trai, ynda phi la shem ïa u Blei ha ka jingim jong phi, phi tip ne em, une u Blei ba ngi shakri u long ba bha. Bad une u Blei ba ngi shakri u long ba dap da kata ka jingïeit ïa nga lem ïa phi. Une u Blei ba ngi shakri ba jynsur kata ka jingisynei. Phi tip ne em, u weng noh ka jingjynjar jong phi, u weng noh ka jingsngewsih jong phi, bad u ai ïa phi kata ka jingsuk, u buh ïa phi ka jingkmen, bad u ai ïa phi kata ka jinghun. Ynda phi la shem ïa u Trai, ynda phi la pdiang ïa u Trai, ynda phi i ba u Trai u don ha ka dohnud jong phi. Ynda phi la shem, phi la long ki dei ki jong u Blei. Ynda phi la long, phi la thikna, phi sngewthuh ïa lade. La thikna, phi la da sngewthuh ïa lade, phi la sngewthuh ïa lade, thikna phi dei ki jong u Blei. Phi tip ne em, kata ka jingsuk bad kata ka jingkmen, kata ka jinghun ka synshar ïa ka dohnud ka jong phi, ïa ka dohnud jong phi. Te ha kine ki sngi kiba khatduh, ha kine ki ïa kiba khatduh, ha kine ki por kiba khatduh, ngim dei ban sngew lyngngoh bad ngim dei ban sngew phylla. Namar kine kiei kiei baroh ki dei ban jia, ki dei ban long. Ngi hap mad ïa kine. Ki bym ju ïohsngew ngi ïohsngew. Ki bym ju ïohi ngi ïohi. Hynrei ngim dei ban sngew phylla haba ngi i kine kiei kiei baroh ha kine ki sngi kiba khatduh. To phai khmat sha u Trai uba u Blei. To ba phi nang ban phai khmat noh sha u Blei ha kine ki sngi kiba khatduh. Lada don shuh na pdeng jong phi ki bym suidñiew ïa u Blei, bad la don shuh na pdeng jong phi kiba dang ïaid ki lynti pynsngewsih ïa u Blei, ha kane ka por nga ong ïa phi, wat pynsngewsih shuh ïa u Blei. Phai noh sha u Blei ha kine ki sngi ba khatduh. Wat kheiñ sting shuh. Wat leh kam kai shuh. Lada phim pat kylla ba mut, kylla ba mut noh. Ïeh noh ïa ka pop. Ïeh noh ki jingsngewbha pyrthei. Ïeh noh ïa kiei kiei baroh pynsngewsih ïa u Blei. Jied noh kawei ka lynti. Rai noh ha lade. Phai khmat sha u Blei. Kut jingmut. Pdiang ïa u Jisu. Pan map ïa la ka jong ki ryngkang. Pan map noh ïa la ka jong ka jingduna ha u Blei. Lada phi kloi ban pan map, u Blei jong ngi, une u Blei uba bha, uba kloi ban map ïa phi ko lok. Lada phi long uba kloi ban kylla ba mut, phi pan map, ong A Blei, map noh ïa nga. Phi phai khmat sha u Blei, phi ong A Blei, map noh ïa nga. U Blei jong ngi uba dap da ka jingïeit bad da ka jingisynei, uba kloi ban map ïa phi ko ki paralok. U don bor ban kit ïa ka jingpalat jong phi. U don bor ban kit ïa ka jingryngkang jong phi. U don bor, lada khraw katno katno ki pop jong phi, u don bor te ban kit ha lade bad ban map ïa phi, ban pyllait ïa phi. Ko ki paralok, ha kine ki sngi ba khatduh, phai khmat sha u Trai uba u Blei. Kut jingmut ha kine ki sngi ba khatduh. Kut jingmut ha kine ki sngi ba khatduh ban shakri ïa u Jisu da kata ka dohnud kaba kmen, da ka dohnud kaba aiti lut, da ka jingim kaba aiti lut. Kut jingmut ban shakri ïa u Blei da kata ka mynsiem kaba kmen, bad da kata ka dohnud kaba kmen, da ka jingim kaba aiti lut ban shakri ïa u Jisu, ban shakri ïa u Blei. Kut jingmut ha kine ki sngi ba khatduh ban leh ïa ka mon ka jong u Blei. Kut jingmut ha kine ki sngi ba khatduh ban pynsngewbha ïa u Blei, ban pynsngewbha ïa u Blei, ban im ruh na ka bynta ka jong u Blei, ban im ruh na ka bynta ka jong u Blei. Ha kine ki sngi ba khatduh ngi dei ban don kata ka jingrai bad kata ka jingkut jingmut. Ba ngin don ko ki paralok kata ka jingrai bad ka jingkut jingmut. Kata ka ïa nga lem ïa phi ha kine ki sngi kiba khatduh ngin phai khmat sha u Trai uba u Blei jong nga jong phi, bad ïa ka ktien ka jong u ngin kohnguh. Pynkohnguh ïa lade ka jingim ka jong phi lane ka jingim ka jong ngi ha ka ktien ka jong u Blei. Ngin im katkum ka ktien ka jong u Blei. Ngin ïaid katkum ka ktien ka jong u Blei. Ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong u Blei. Hangne ong sngap, ong hangne, bad men kohnguh ruh ïa ka ktien ka jong u. Bad men kohnguh ruh ïa ka ktien ka jong u. Ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngin leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka rukom kaba phi im, ka rukom kaba ngi im, ba kan ïadei bad ka gospel U Khrist. U Paul u ong, tang ba ka rukom ka jingim jong phi, ka rukom kaba ngi im, ai ba kan ïadei bad ka gospel U Khrist. Ïaid bad im katkum ka gospel U Khrist. Paralok ki lok, shim kane ka jingïasyllok ba lyngkot ha kane ka por kaba mynta. Bad ynda phi la shem ka jynjar, phai khmat sha U Trai. Phi don ka jingsngewsih, phai khmat sha U Trai. U Blei jong ngi long uba don bor bad uba khraw. U long U Blei jong nga jong phi uba khraw. Ka bneng ka khet jong u, ka jaka shong jong u, ka khyndew ka jaka ïuh kjat ka jong u. Kat kane ka jingkhraw ka jong U Trai, kat kane ka jingkhraw ka jong U Blei. Bad ka long ynda phi la pdiang ïa U Jisu, ynda phi la ïoh ïa U Jisu, ynda phi la shem ïa U Trai, phin sngewthuh hi. Kata ka long ka jingkmen, ka jingsuk, ka jinghun kaba kynja Blei ka synshar ha ka jingim ka jong phi lane ha ka jingim jong ngi. Bad ngim don shuh ka jingsngewsih, ngim don shuh kata ka jynjar, bad ngim don shuh kata ka jingkhuslai. Namar ka ktien jong U Blei ka khang ïa ngi ba ngin khuslai. Dei te ka daw ka ong U Jisu kumno, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei bad to ngeit ha nga ruh. Kata ong U Jisu ïa ngi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit ïa U Blei bad to ngeit ha nga ruh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Un pyndap ka jingkyrkhu ïa phi ki paralok baroh ha kane ka por. Nga kwah ban ïa duwai na ka bynta jong phi ki paralok, lada don na pdeng phi kiba mad ïa ka jynjar lane ba mad ka jingsngewsih, ka jingpait dohnud. Ngi kwah ban ïa duwai ban kyrshan ïa phi ïa uwei pa uwei baroh. Phi nang ban aiti lade sha U Trai, ba phi nang ban aiti la ka jong ka jingim sha U Blei, ba phi nang ban kut jingmut ban shakri U Jisu. To ngin buh jingduwai na bynta ka jong phi. Trai Jisu ba ïeit jong nga, nga wan sha me, ko Trai, nga long kumne kaba nga long. Nga dem khrop ïa ki sla kjat kiba khuid kiba don bor ka jong me, Trai. Me dei U Blei jong nga uba khraw bad uba don bor, ko Trai. Kynrad Jisu ba ïeit jong nga, ko Trai, la don ki paralok, ko Pa, kiba mad ïa ka jingjynjar, kiba shem, ko Trai, ka jingjynjar. A Blei, men kner ïa ka ksang kti Blei ka jong me. Ko Trai, men ïarap ïa ki, a Blei. Men ïalam lynti, ko Jisu, ka jingim jong ki. La don, ko Trai, kiba sngewsih kthang ka dohnud, ko Pa ba ïeit. A Blei, nga duwai, ko Trai, men weng ka jingsngewsih. Buh ka jingkmen, ka jingsuk kaba kynja Blei jong me, ka jinghun kaba kynja Blei jong me ha ka jingim jong ki, ko Trai. Ïarap, ko Trai Jisu ba ïeit, kin shem ïa me, kin ïeit ïa me, kin shakri ïa me, kin leh ïa ka mon jong me, Trai Jisu, kin shakri ïa me, kin long kita ki briew ba sheptieng ïa me, ba ka jingim kaba rukom kaba ngi im kan ïadei bad ka gospel ka jong me. Trai, kyrkhu ïa ki paralok baroh. Nga aiti ïa me, Trai, bad ngi shaniah ha me ka jingim jong ngi, ko Blei. Shim kine baroh ngi duwai, nga pan kine kyrteng me U Jisu ha la karta ruh de. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ki paralok baroh na bynta ka burom jong u. Amen.